Na Rympei U ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kawai ka dukan khap shniuh jong ki shinrang ka badan ha mukla kala tu ha ka ba kini kiba tu kilara lut ya ki tiar kitar kiba bon nakani ka dukan nakaliang trai ula pentip pa ka Hynñiewtrep jong niu benai anda lapli ya ka dukan ula shem baladan batu bar amtip kumnu bakilarung syakani ka pok ka dukan bat kini ki briu ki kumnu kilayo alat banrung nakadaw baya ka shatar kamdan ka jingkendang bat ru ka jingkhang nadin ru kamdan kata ka jingpen pai tangba la suba ba kilala ban pli ya kani ka shatar det nang tapat kilakhang biang ya ka kitiar kitar ki bala syatu napok kani ka dukan ki dei nadu ka apron ki khansi ki snat ki dawai siat khamat ki rong ban ta ya ka shniuh ka hair dryer ki machine ban ot shniuh adu unriu teli u bulb hadu u kiteli ru bat ki wei de halor kani nakaliang jong trai dukan ula kentu baladan kino ki bawan ban terwa bandi kini kitiar bakila ban tentip syau dakala phone hakini kin nambar Hynñieu not pra san sawei not lain riu Hynñieu Khublei Shibun.